Nangta de nga i ba ka don kata ka jingïakynnoh iwei iwei. Ka jingkynnoh iwei iwei. Wat ong ba, oh, da kaba ïakynnoh, u Adam u ong nga kynnoh ïa ka Im, nga kata te Trai nga lait na U Blei. Ka Im ka ong nga kynnoh ïa u Soitan, Trai nga lait na kita ki jingbitar ka jong U Blei. Em, U Blei u la bishar ïa ki baroh. Bad Adam, bad Im, bad bseiñ. Kim shym la lah ban lait. Ki jingai daw ka jong ki kam lah ban pyllait ïa ki na ka jingbishar ka jong U Blei. Ba kumjuh ïa nga ïa phi ruh ngim lah ban ai daw. Wat ong ka daw ka jong nga jong phi ka lah ban pyllait im ïa nga ïa phi, em. Hangne ngi i ba ki la sang ban buhrieh, kim lah ban buhrieh na U Blei. Nangta ki la sang sa ban ai daw ïa ki. Hynrei kata ka daw kam lah ban ïada ïa ki na ka jingbishar ka jong ki, jong U Blei. Ki haba ngi phai kine ka jingthoh khana shaphang kane ngi peit. To wanrah ïa ka jinghikai jong nga jong phi ruh. Ba ma nga ma phi ruh ngi long kita ki Adam. Ma nga ma phi ruh ngi long ki Adam, ngi long ki Im. Ha ka longïing jong ngi, ha ka balang, ha ka shnong, ha ka kam, ha ki para marjan marpa, kumta ter. Ngi long kita ki Adam. Balei nga ong ngi long kita ki Adam? Ngi ïa ngi haba ka Im ka la ong ïa u Adam ban bam ïa uta u soh. Kaei ba u Adam u leh? Hato u la ong em? Lane hata ka por ba u bseiñ u dang kren ïa ka Im, hato kaei u Adam u la leh? Hato u Adam u la ong ïa ka pham bit ban leh ban ngeit ïa u? Hato u Adam u la ong ïa ka Im ba pham dei ban sngap ïa uta u bseiñ? Hato u Adam u la pynkynmaw ïa ka Im ïa kita ki jingkren ka jong U Blei? Em. U Adam u la sngap jar. Namar um kwah, lehse um kwah ban don ka jingïamai ïania bad ka Im. U lehse um kwah ban mih kata ka jingïapher jingmut bad ka Im. Um kwah lehse ban don kata kano kano ka jingïakhlad lane kano kano ka ban wanrah ïa ka jingeh. U Adam u la sngap jar. U tip ba ka long ka bym dei. U tip ba ka long kaba bakla, u kynmaw ïa ka jingkren ka jong U Blei. Ïa kaei kaba U Blei u la dep ong, hynrei u sngap jar. Ta ka daw ba nga ma phi ruh teng teng ha balang. Namar ngim kwah ban wanrah ïa ka jingïapher jingmut ha balang. Ngim kwah ban wanrah ïa ka jingïapher jingmut ha ïing ha sem. Ngim kwah ban wanrah ïa ka jingïapher jingmut ha shnong ha thaw bad ki paralok jong ngi. Haba ngi i ba ki leh ka bym dei, ngi sngap jar. Ngi long ki Adam. Ngi sngewthuh lada ngi kren kan mih ka jingeh. La ka long bad ka samla, bad u samla. La ka long bad ki paralok. Lane la ka long ha ïing sem, la ka long ha balang. Lada ngi i ïa ba ki leh ïa ka bym dei, ngi sngewthuh lada ngi kren, kan mih ka jingeh, kan mih ka jingïapher jingmut, kan mih ka jingïapait, kan mih ka jingïania, kan mih ka jingïapynibor. Ta ka daw ngi sngap jar. Ngi sngap jar. Ngi dei kita ki Adam. Namar ngim kwah jingïania. Ngim kwah long marwei. Ngim kwah ïashoh, ngim kwah ïahuri ura. Ngi sngap jar. Hato kata ka jingsngap jar ka jong ngi? Hooid, ngi sngew ba ngi wanrah ïa ka jingsuk, ngi wanrah ïa ka jingïabit ïabiang, phi trai kan lait na ka jingbishar ka jong U Blei em? U Adam u la i ba ka Im ka la leh kaba bakla. Um kwah ban kren ïoh ka mih ka jinghuri ura, u sngap jar, phi trai u Adam un lait na ka jingbishar jong U Blei em? Lada ma nga ma phi ruh Nga ha ïing ha sem, ha balang, ha shnong, ha thaw, ki paralok parajor bad kiba ïeit ba thoiñ. Lada ngi ïohi ka jingbakla jong ki ngim kren. Hooid, ngi kwah ban ong, ngi ong, ngi kwah ban wanrah ïa ka jingsuk, ngan ym ïa ka jingïauriura. Ngi sngew ka long ba dei, hynrei ka jingsngap ka jong ngi, U Blei un bishar. U bishar ïa u Adam, un bishar ïa nga ïa phi ruh. Un bishar ïa ngi. Teng teng kito kiba trei kam sorkar lei, phi kha phi tip. Ka don ka jingïabam, ka jingïathuh, ka jingïathem, lada phi kren, phi la kut. Ki lah ban shah beh kam. Ki lah ban transfer ïa phi. Ki lah ban leh kumne kumtai. Lada ban lait ïa ki jingeh ngi sngap. Lehse ha balang lane ha ïing ha sem ka don kano kano ka kam kaba wanrah ïa ka jingbym bit, ka bym biang, ka lehse ka ïaid lait na ka mon ka jong U Blei. Teng teng ngim kwah ban ïauriura, ngim kwah ban ïasniew, ngim kwah ban peit khmat, ngim kwah ban long kata ka jingïashrut, ngi sngap. Kata ka jingsngap ka jong ngi, U Blei un ym ïaid lait. U Blei un ym ïaid lait. Wat ong ba nga la sngap, nga kham pynmih jingura, ngan lait na ka jingbishar jong U Blei, eh. Ngi hap kren ïa ka jingshisha. Ngi hap ïeng ïa ka jingshisha. Bad ngi hap pdiang ruh ïa ka jingshisha. Mynne kaba nga nang shong hangtai, nga khum peit sha shlor, hangtai lor phi i, speak the truth in love. Ngot ngi hap kren beit ïa ka jingshisha. Wat ong ngan sngap. Namar U Blei u bishar ïa u Adam, un bishar ruh ïa nga ïa phi. U Blei u bishar ïa u Adam, un bishar ïa nga ïa phi. Wat ong namar ban lait na ki jingeh, ban lait na ki jinguriura, ban lait na kiei kiei, ngin shu sngap noh, ngin ym ong ei ei, ngin ym bun ktien. Ba ka long kaba shongsuk shongsaiñ, kai dep shto, ki mei leh kaba leh. Tang ba nga la suk. Ba ong let it be. Tang ba la suk, kai dep shto. Kan ym da kano kano ka jingeh. Ha ïing ha sem ruh. Ban lait ïa kita kita dep shto. Oh, ka ïing ki briew ïa. Ki ïa tip hi shto. Mo, lehse ïing hynmen phi, ïing para jong phi, lehse. Lane ïing jongno jongno ruh. Lada ngi pynkren kam biang, ngi ju ong kita. Ah, ka ïing ki briew, dep shto. Ïoh ka poi ka por kaba U Blei un ong ïa nga ïa phi ruh. Phi mih na kane ka hima ka jong nga, dep shto. Kumno ngin sngew? Te la ong ba ka ktien ka jong ka U Blei un ym ïaid lait. Wat lada ngi long kiba shu sngap kum u Adam, U Blei um ïaid. Te hangne ngi i ba kane ka longïing ka jong u Adam bad ka Im ka dei ka longïing kaba nyngkong tam, kaba la ïaid lait ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ka longïing kaba nyngkong tam kaba la kyntait ïa ka jingkren ka jong U Blei. Ka dei ka longïing kaba nyngkong tam kaba la pynkheiñ ïa kita ki hukum ki jong U Blei. Ngi i kaba la jia ïa kane ka longïing. Bad kane hi kajuh ka longïing kaba la pynkheiñ, kane kajuh ka longïing kaba la kyntait ïa U Blei, kane kajuh ka longïing kaba la ïaid lait na U Blei. Kane ka longïing ka dei kaba nyngkong tam, ka longïing kaba pynïap briew. Kane ka longïing kaba kyntait ïa U Blei, kane ka longïing ruh kaba nyngkong tam kaba pynïap briew. Ngi kynmaw ha ka por jong u Kain bad u Abel. Haba u Abel u la leh ïa kaba dei ka mon ka jong U Blei. U Kain u la ïaid ïa ka mon lade, u la leh ïa kata ka jingsngew lade, ka jingpyrkhat lade, ka jingkwah lade. U Blei u la ibit ïa u Kain, ïa u Abel, u la sngewbha ïa u Abel. Hynrei um da sngewtynnat ïa u Kain. U Kain u la ïohi ïa kane, u la sngew pihuiñ, u la sngew bitar, u la sngew bisni. Te lada na kata ka jingbitar, ka jingbisni ka jong une u Kain, la ong, ale mno, u la pynïap noh ïa u Abel. U la pynïap noh ïa u Abel. Te la ka daw la ong ba lada ka ma nga ma phi ngi ïaid lait na U Blei, ngi kyntait ïa U Blei, ngi kiar na U Blei, ngi pynkheiñ ïa ka hukum ka jong U Blei, kan ym wanrah ïa kano kano ka jingbha. Wat lada ngi shu sngap, ngim kren ïa ka jingshisha ruh, kan ym wanrah ka jingbha, kan wanrah beit ïa kaei kaei ka jingsniew. Kan wanrah ïa kaei kaei ka jingsniew. Hooid, teng teng hi dong, lehse ngi lah ban ong, ha ka jingim ka jong nga jong phi, ngi ju long kumta hi barabor. Ngi ju ïaid lyngba ïa kita ki bynta. Teng teng ngi shu ong ba, oh, tang shisien. Tang ngi shisien lehse. Hooid, ngi tip ïa ka jingshisha, ngi tip ba kane ka long kaba bakla, ngi tip ka long kaba lait. Ngi ong, oh, tang shisien kam lei lei, ngi try. Tang shisien de. Ale ka de, kumba ka ong ka im, ka im lehse kan ong, tang ini soh, ini soh de ba shu, lehse shu kheit tang iwei mo, pyrshang ban bam long no. Tang iwei nga try ym lei lei. Ba ka bam. Kata ka ju long ha jingim jong nga phi ruh. Lehse ngi shu don kita ki bynta ngi ki ju kynduh, ngi ju ïaid lynti. Oh, shisien. Barabor kynmaw ka shisien ka lah ban wanlam ïa ka bunsien. Ka shisien. Ngi kata ka shisien jong ka im ka poi ruh sha kata ka ïing ka jingpynïap briew. Ka shisien jong ka, ka poi, ka pud, haba ngi peit ïa kito ki dkhot kiba shadien, kito ki lynnong kiba shadien, la ngi phai kito ki lynnong kiba hynriew mynta, te la ong ba ka pyrthei ka la dap da ka jingsniew sniew. Nangno kata ka jingsniew ka sdang, ka sdang na ita i soh. La dap ka jingsniew suda kaba shyrkhei. Ngi ba ka jingsniew ha ka por jong Noah ruh ka la pyrthei ka la sniew palat palat haduh U Blei u la kylla mut, u ong balei nga thaw ïa une u briew. Nano ka wan kata ka jingsniew na ita i soh. Iba ka im ka shu shim ban shu dait. I shisien. Nangta da dang pule shuh shuh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ki ha ka por jong u Jeremiah. Hangto kaba U Blei u la kren kumno. Jeremiah kane ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 12, ong, hynrei ki ong, ym don jingkyrmen naba ngin ïaid katba kum ka buit jong ngi hi. Bad ngin leh uwei uwei baroh katba kum ka jingmutlop ka dohnud sniew jong ngi. Long no kin leh katkum ka buit jong ki bad ka dohnud sniew ka jong ki. Nangta da une u juh u briew jong U Blei u la kren ha ka lynnong kaba hynñiew hangto, long no. U Blei u la ong no. Ka la poi ka por ba U Blei u la ong ïa u Jeremiah, men ym bit ban duwai ïa ki ha nga. Lada me men duwai na ka bynta jong ki ha nga, u ong ngan set kyllut ïa ka shkor ka jong nga. Pyrkhat. U Blei uba dap da ka jingïeit. U Blei uba dap da ka jingai. U Blei uba sbun. U Blei uba ïaishah. Ka la poi haduh ka por kaba ong ba men ym bit ban duwai ïa ki ha nga, u ong. Bad lada me duwai ruh ngan set kyllut ïa ka shkor jong nga. Ka long haduh katno ka jingsniew ka jong u briew kaba wanrah haduh katta katta ïa U Blei uba bha tam ruh ba un hap ban set noh ïa ka shkor ban ym sngap shuh ïa kata ka jingduwai jong ki namar ka jingsniew ka jong. Ka poi haduh uta u pud. Tang nangta i shisien ba ka im ka la kheit ïa uta u soh. I shisien ba ka im ka la kheit ïa uta u soh.